UMLA ka Mawlai uba proses tisau kami bat ke Fkjgp Mawlai Circle hakas ni tho dieng jongga absentri ujeliu kila samar bam shashis patli kilong yeng kibla majing apo shnong Mawlai Kyntonmassar hagan diga sngilai dan rekat ru asistan ng ba shnong uba jik harnior uskat rishnong uba F marpana kinong kirkam shnong kaseng samla Mawlai Kyntonmassar bat kiwe Hadin ke jingsam Mawlai Kyntonmassar UMLA ulapoi sa phut muri ban sam song pisa sa kinong sajan jong ki atli ki jaka ki badai ki jaka sajan ban jaka thong ha penthor bat singer ha phut muri la don ringkat ru urang ba shinong uba silver sakulba bat kinong kam shinong haba ai jingkran ha Kyntonmassar UMLA ulapun pau ba ha kini kisngi ki ba e ban tre marwai kala shitom don kam ka jingetre ringkat bat ki wei ulapun pau bo la kendu ye kisang balang ki badon ha po Mawlai kum ka KSU HYC bat Fkjgp ha ka ba ula ai kuble ye ki ha ka ba de ba ka jingtre shitom jongki ha ka ba samar bam shki ba ka than Mawlai konsensi mdan shu ke weiru ka ban lait na ka jingrap na ka leng jonga ngasai bor barit hai bor barit hi lai persyang hi bani kendu pai ba kum ni ba lom bata namar ga jing themu jonga bundu pai ba ngakwa ba nak leng jonga haba nak leng jonga ngal sibu mata kami kendu ipi pai ba kin klish ai ja UMLA sai ja ba peti sau kami habai kendu kum ni habai syam kum ni nak leng jonga kanu sokumen bani kendu ipi ban ipi ba pi sokumen Mahabai kenduk kumni ke kubur nak liang jonga. Yagi beduk, yagi besuk. Kita nak Kyntonmassar, bat hapo Mawlai. Sengobha pentip ya kajinan kam ke jong pi. Mawlai baru kawai. Pai ba ki phone la ke jong jinan kam. Mendem step syal min yeng dan wi long kami yong ba ngamdon pesasyu bangan bat bantit umpiang syarak wat mata yuranga ngamdon penyang syu. Kata bagi pai ba ki thu. Kidan pada gi pai ba ki thu. Kidan ki phone jong pai ba don kam ke pisah batit dawai ngam don syu pisah batit dawai kidon ki bentah Mawlai namar bajinjar jong pai bantit don pisah syu kata ka de jinge jong ki pai ba don nang tang kidon pada ki beri gua pang bistom ki batia hostel fer jong po shilong no fer ki phone ki pai ba ila thia ang dia mata la artio Man kasngi tang batit dawai lajar sajar sisi mendon bisa syu. Tiga di bentah jonga haban poi pisah kum kita. Kidon pada ki beri phone ke pai ba kabil hapo hostel la lapai da kilak. Kumno na kaliang jong pi. Opai kaliang jonga banyerap na kamenta ki beduk ki besuk. Ngaka de unong hikmat ubana menta ki beduk. Ki beruspa kerubit babiang ki sokumen. Ke ba peti sokumi ni sohun ya pi ma pi rap ke beduk besuk ni nakale ka jing don ke bor lai pi rap ye beduk besuk ni so komen hadu kata bebet gobiang mendaru duai na liang emlang ka bebet gobiang nakale joki ke lo tidak mentalang lejong jong bentah kipun ma ki priu ni sngi gerap hak ni sngi la bol kiniki kinong samaria babha ka jing themu jonga har ke por mentaru ban kendu bat pi nakale jopi phone si ba piti sau kami ngangadon kiso thu mata le galong ba ngidon lang Fkjp jong ka Mawlai a circle nale jing Mawlai circle ngi telang hai ni singi le gendu bat ki le gendu khanang ale po office ki ai khublei ya ka Fkjp Mawlai circle na ba ki trestom joki banyarap hakang humun ka por ngale du man hakani po office jong ka KSU ai khublei samla KSU du trestom jongki ngale du po office jong ka HYC ai khublei ki ngidon kam jeng trilang ngidon kam trilang namar marwai nganumla ngaso kemen bahapo Mawlai jungi kisnong ki tristom seng samla tristom ki long kemi ki tristom ki balang ru ki tristom smet borok ki NGOs dong so kemen ha Kyntonmassaru na kanang kisnong dong ba snong astan ba snong jong kisnong asan secretary dong ba dong ki tristom hagan ni kasngi layo ru ya ka jingkran na president ke Fkjgp Mawlai usam la kraw nong sit ublapun pa bakum kaseng kilalap bakathan kalama jing e bha na kane ka jing hangdam hadu bakidan kilong yeng baki hap ban chat khan yela de ban aila je ki wei pat bakin yobam nakaliang uskatrishnong ula kuble yo wemili ubaladon ringkat borobor bakasnong na kapor sa kapor haga program ajing rap kablalong Mawlai phumuri nakaliang romba shnong ka phumuri ula kuble yo wemili bat ula kentu ye kinong sajan lada wemili wa kat nuru kin soba ban priang da ka jing kemen dia kini jing ai senang ringla persang hi benda ki jingrap upi kat mila ai tere da ka jingwan sa IMLA kumni kan long ki kerku yu phi ba hinio bania
Pendon kam ya kene ka jingarap ke i hak lenti ke badai nang ba ki khun ki jo ki kin ya im kin dio ka bam ko di bo biang te ngai skem ba ka jingarap di MLA dingi kalong ka jingker khu di ka sem di ki de tang ni MLA na bro pe MLA badan be feel ba ni na ke media kelang sodang jengka konstitusi Mawlai la kener ke ti kamat ki kriang di banyarap ni besel sistem tiba misaki nak liang ke senang bat nak liang ke senang ni aku kerku kedok ba sinak sai nak klan boleh nak ai fi ke start ba sinang la sisu man kener ki nyarap ontang ki nyarap bat ru penjung ya ti development ke yang senang kata Home singer layo ru ya kejengklen ne ikong Marisha nongrum ibalakren na kabenda ke nong setjan bat ibala ai khuble yo MLA bat ilayat hu bahadian bakum ke nong setjan kila majing kila pentip sya MLA ubala shash ko ki